manager jangka sankur rikinti khan nonglang bat mau kurwat hat ulai kijing pen berapa ba banadu ke artrik urisau arjar khat khandai lakhang ban pendan kami ki plastik aki lai tili ki yo kata ka yo mau kurwat ka yo telong side white bat yo peba ki balong ki yo jangka sankur kajing penbi ikane ka hukum ka de hadian bak executive committee jangka office jang manager ka sankur ka balalong hak arphuai terik unailur arjar khat khandai kalai perkhat batai sani bha halor ki plastik ki bala pensneu bat penjli ka me meriang bat ka saudong saukun ka bala jelai bat sapriang haman lagi jaka jung ki yo ki hat komta ka office jang manager sankur lengba ka executive committee ka kerpad ki nong syong yo ki nong de madan bat ki pajpa nang ni syakmat kimde syu bandang penan kami ki plastik nang baka mariang bat ki saudong saukun kinlong ki bakhoi ki basuba komsi benta ban pensmutu pajba halor ka jing jabo bak jing berat pathari ki plastik ka baab jing ma ya ka pateng ka banwan nakaliang jung ko office jung manager ka sankur harangkat ka jing trailang bat ko office jung ka deputy commissioner southwest khasil district haka artrik urisau kleyo ban penlong jing elang hayo mokorwat haba ajing kran kum ikongsan ikong ai lalu deputy commissioner ka southwest khasil district ilong babaro ki plastik ki badan saudong jungi ki bolong ka jing jabo ya keleng ki chaka hato ki de ki basuwan ban hap na breng ne ki shumi hi ilong ki de na kadaw jonga bat jong phi bat ki nong wan yo wan hat shushu ka disi klapan kon mauru ba man laus nam haka artrik urisau ki shnong ki thau ki jupan long ki jupan khoi ki shnong ki thau te balai pat ya ka yo ngimla ban le kumta na kaliang jong ka disi ka kentu ya baro ki nong wan yo ki nong shong yo lada ki tip ba ka yo kala ban ai jing ka mai jakpo kapor menta kala dei bangin shemye karai ban nadu menta kasngihi ngin long ki bas khem jingmut bat pikir ban penlong ki yo ka bokhoi ka bosuba bat om dei shu ban brat pathari ki japo jaban rei dei ban bu shi jaka ban lej ban brat ki jaka ban dei ban brat khnang ba ka yo kan long ka bokhoi basuba haden ke ne ki jingelang la yo ru ban penlong ki jing tami ki plastik bat ki japo ki jaban ki badon hayo mokorwat hakaba nadu ka deputy commissioner ki office sarkar ka office jong manager ka sankur ki khana school bat ki samla pule jong snaps em college mokrwat klai shimta shit ram tak bara aru jing pentep bat ajing hikai hakinong shong yo ba kemde shu ban brat pathari ki nyut ki nyer haki linti ki singken ndre ki de ban brat haki jaka bala bu kerpang benai misal jong bai oktober man la usmen thi haki shlong ki thau thi ki ju benlok ya ka clean dry de ne ka chipen khoshlong lada hashlong ha thau ha yin ma sem ha plau jonga ha pen khuat ma sa ha pen ni benat ma sai bale ha ka ni ka yo ha ka ban yuan mal la ka si ha ka ba khlem ka yo ka yo e ka bam ka di jong ni bale ha ni ba de yum la ban le khoi ka pon ka la khoi ro ni ki tong ro ni ki ba ro ki bi yang ha ni ki khna ki ba sa le ki bi yang wat no bong shu ba ka de ka ba su ki wei ka yin chu ki ka kan hang ni le sau dam ka yin chu ki ka ra pisha bakan boy kat ni kan wan oleh ka tang plastik kan long ka jing ni sa le ka wan ra ni jing ma ki ba pher ka la ru ban ka wan ra ni thiang jing pang iyo ki kasi ba ko ken le sa lo lang pet ka yo balai bani ha dan shet ya ka ni ha balat ya ka ni ka tam ha ki khon ki ki jong ni balai bani yemla ban shet ya ka rai ka ba khya ban wan ra ya ka jing khoi phensa ba slow bu manager sanfur menta asli on aya ka announcement ba un kham lo shi sin do yin dan lo ya ki plastic kham ba ki single use plastic ka ba mot ki do ki lo ro ba ki ten kam tak shi si ki thie shi ko ta ki di ki bret mo ka to ka de ka single use ka ba mot ki ten kam tak shi si ya ki to ba ro ki nak shok ta ki lo de ban ki sho la ba ki di kan lo na kuna ki brio ki da ban ra ki lo ro ka jong ai kita bangga di universiti kita mampu kita di universiti angkat sama kawan kajing berat pathari dia di plastic chips ini di bilon ini step wide sebagai kot anak tim halal dan littering tadi ka day ka kamdian hapo ikin don an jo sorkar solid waste management rules kala day ka bagdian laday balap laday badang berjoi ati laday bagulit osi wiya yang ba ki banti laday badang bashondo dia pila kamera la bandan kuna la bande haji la bande habet chado sa office jogi cethanak jo kulit naman kala day ka kambian the what should sting ko parlo ba e ko nang samyo ba e jakadi sitin ngatur pa di ngatur tu ko ya ti kini di officer jogi meta ni dong shithau team the officer ni ko pangpia baro ni volunteer ikna school ka maharan na snapsiya
Kinwan siya gidukan jong ki kinwan ay jigikay syathan ka plastik. Yok yung bani don jing imdon kam jigikay. Nila tip na dong sa dong kalabiyang kata jigikay jong ki kidang bun ki kibagi hapit ngaru dalagi ngadang don kam ka jigikay. Kinwan kin batay kin kili se kay jing jong ki bat thisya ya jismaya mat jong ki ba ken nom bret patasho. Ka estetik putih jong ka santur dikenti kanonglang ama kurhat balalom haka apway karik menai kundai arjak kundai kali petat patai sadi baha halo ki plastik ibara pesneu bat ikili kami garyang bat kasardong hakun kabala jelai pasapyang hamanla kijaka jong kiyo kihat disilang dikau jong jiwa badakot jong umru kalau pesneu kita pesneu kesia dilengkap kisai bat kiwa di balong dijaka tantum jong Islam dikau bat balong rong dijaka song jekasa jong ki doum barok utah hadimba KSP kunti karya pekat di atas ribha kalasim karai ban peduno ya kejutan plastik hayo wa kurwa yau tolong sajwa bat yau priba di balong yau jongi kisantur